Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing khandra ki Pulit kables nok tilang hakasnong Santogre Southwest Garo Hills District haksni baar kalelam shikajing lap jong bun tadi ki Kuli belatap hakawe ka klau thong si kani ka jaka ka hap po kajing khmi jong ka Salman para police station ka kinhun Pulit kralap ya ka jaka bu Kuli belatap hakawe ka klau ba thong si hakapor jong kajing khandra lalap hadu san pusan tadi ki Kuli basuba Siat Liengsuiñ badang im lani ki live anti aircraft ammunition ong uhe Pulit ke district Vikash Varma hakakerwo khobor yaki Kuli beralap la Kurup no ahate ga jaka hajinalang ki sakhi belai lut dak babut renti ya barok ki kendan ain balabu kajing taket babnya kadang ya shakmat ban pentikna ya ketolong jong ki Kuli bat ban pen ithuru ki brio ki badan kti han ka kambe ain benrap u Varma nak liang USP ula kerpat ki pat ba ban wan shakmat lada ki don kinu ki jingtep ki bedei bat ki runar ki badan kti haki kambe ain yakum kini kijing tep la bane sam bat ki thanat ki bajantam ya kijing ithu jong ginong pentep anburi bat an ay ka busket babyang ulu pentikna